Sa shisien pat ha kane ka step kaba mynta nga pdiang sngewbha ïa phi iwei pa iwei sha kane ka jingïapule ïa ka ktien ka jong U Blei, kaba ngi ong ka devotion. Bad nga ai khublei ïa ka jingïaseng samla KJP Synod Sepngi kaba la pynbeit kyrpang ïa kum kane ka bynta ba ha shuwa ngin leit sha ki kam ki jam jingtrei jingktah ngin ïoh ban ïa shah shkor shuwa bad ban ïa pule ïa ka ktien kaba khuid ka jong U Blei. Ka bynta ha kane ka step kaba nga la jied ka long ka jingpynkhiah Jisu ïa uba pang ksuid. Ka jingpynkhiah ka jong Jisu ïa uba pang ksuid. Ngin shem ka gospel katkum u Markos lynnong ba 5 dkhot kaba nyngkong haduh kaba 20. Haba u Jisu u la leit sha shiliang duriaw u la ïashem ïa u nong Gadara uba don ka bor phylla, ka bor bymman. Haba u la mih noh na ka dieng hadien ba la wan tan ïa u na ki maw jingtep, briew ba shong u mynsiem bymkhuid, uba ju don ha ka jaka shong bad jaka sah jong u hapdeng kita ki maw jingtep. Te ym don mano mano ruh ba lah ban khum ïa u kum une u briew, naba u la ju khum jyndei ïa u da ki nar kjat bad da ki kynjri, hynrei ki kynjri nar la bthat lut lyngkhot lyngkhai. Une u briew u don ka bor phylla, ka jaka shong jong une u briew kum la ong u ju shong ha lum jingtep. Ngi peit hangne une u briew uba ju shong ha kine ki lum jingtep, u ju shong ha ki maw jingtep. U leh ki kam kiba phylla, u leh ki kam kiba shyrkhei. U ot ïa lade da ki maw, u pynmih snam ïa lade ruh. U leit sah hi ha lum jingtep, u leh hi, u sngew shlur ban leh kat kine ki kam. Ban shong ban sah ha lum jingtep ka long ka jaka kaba sngewngiew bad kaba sngewphieng bad sngewsheptieng haduh katta katta. Para bangeit, haba u Jisu u ïaid hajan jong u, une u briew u ithuh, mo, kum une u briew u ithuh pat ïa u Jisu bad u pyrta ïa u Jisu. Me donkam aïu bad nga ko Jisu, Khun U Blei uba ha khlieh tam eh? Jisu u la ong ïa u, me mynsiem bymkhuid, to mih noh na une u briew. Kane ka pynkynmaw ba ki mynsiem bymkhuid ruh ki ithuh ïa u Jisu. Kumta to ngin kynmaw ba ka jingim ka long kaba u Jisu u tip, bad ki mynsiem bymkhuid ruh ki tip ïa u bad ki ithuh ïa u. Namar kata ka jingim jong no jong no ruh baroh ngi donkam ïa u Jisu, bad ka jingim kaba khlem u Jisu ka long ka jingim kaba lehnohei. Namar baroh ngi donkam ïa u Jisu. Ngi kynmaw ha u snem 2014 ïa kaba ka la don ka jingmane ksuid kaba la par kylleng kylleng ka Ri Khasi Jaiñtia kaba ïeit ka jong ngi. Haba ki don ki briew kiba mane ksuid, kum kita ki briew ki ju leit ban shong bad ha ki lum jingtep, khamtam ki ju leit ïa ka por mynmiet. Ki don kiba la ithuh ïa ka jingshisha ba kine ki briew kiba mane ksuid ki pynkylla khongpong ruh ïa ki diengphna kiba don ha lum jingtep. Te ka long kaba sngewngiew bad kaba sngewphieng sngewsheptieng haduh katta katta ban pyrkhat. Ki bahaïing hasem, ki lok ki jor ki jong une u nong Gadara, haba ki shem ïa u bahaïing hasem u jong ki u shong ha lum jingtep, ki la pyrshang da ki lad da ki lynti ban pynkynmaw ïa u, ban ïarap ban pyrshang ïa u ban phai noh sha ka ïing ka sem. Hynrei kim lah satia, namar ba u don la ka jong ka jingsngewthuh ban shong ha u lum jingtep, bad u ïoh ïa ki bor bymman na ki bor jong mynsiem bymkhuid. Hynrei kim lah ruh ïa u, namar ba u don ka bor kaba khlaiñ. Hynrei uba khatduh une u nong Gadara uba la ithuh ïa u Jisu, hynrei u bym ju sngewtynnat ban sngap ïa u Jisu. Pynban wan sha u Jisu ryngkat bad ki jingeh ha kaba u don shibun bah ki ksuid kiba long paidbah. U Jisu namar kata haba une u nong Gadara u la wan, u Jisu u la beh ïa ki ksuid kiba bun. Kat uta u paidbah jong ki ksuid kiba don, u Jisu u la beh lut na u. Kano ka long ka bor kaba khraw, ngi ka bor ka jong u Jisu. Kat ïa ki ksuid kiba shyrkhei, Jisu u la beh lut ïa ki da ka bor kaba khraw ka jong u Jisu. Ngi peit hangne, une u nong Gadara haba u la ïoh ïa ka jingpynkhiah ba u Jisu u la dep ban beh noh ïa kita ki ksuid kiba kat u paidbah ba bun kiba don ha u. Bad haba u la ïoh ïa ka jingpyllait u Jisu, u la kwah ban bud ïa u Jisu kat shaba u Jisu u leit. Hynrei ong kane ka ktien ka jong U Blei, u Jisu u ong ïa une u briew, khie leit ïathuh sha la ïing bad pynbna ïa u Jisu uba la pynkhiah. Shuh shuh haba ngi peit hangne u Soitan barabor u ïalam sha ka jingïap sha duriaw, ban ïap jyllop. Hynrei to ngin kynmaw ba u Jisu u ïalam ïa la ki jong ki briew kiba kloi ban kylla bamut sha ka jingim kaba bymjukut. Namar kata, nga bad ma ngi haba ngi wan ban ïashem ïa u Jisu, khot ïa nga bad ïa ngi ba ngin wan ban pynrit ha khmat jong u da ka mynsiem ka jingpyndem lut ha ka mon ka jong u Jisu. U nongkadara uba khlaiñ, uba khlaiñ bha, u nongkadara u la wan sha u Jisu da ka mynsiem kaba sngewrit, u la ïehnoh ruh ïa ki ksuid kiba shong hapoh jong u. Kat u paidbah bad u la jingkular ka jong u, u la kular ban bud ïa u Jisu. Para bangeit ba ïeit, ha kane ka step kaba phyrnai kaba mynta, ha ka jingpule ka ktien ka jong U Blei, nga khot bad pynkynmaw ïa nga bad ïa ngi iwei pa iwei kiba ïohsngew bad kiba don hangne. Ïoh don kiba ngi la bud ïa kita ki bor ki jong bymman, ki bor ksuid, ki bor Soitan. Bad ngi don kita ki bor bymman, ngi sngewthait bad ngi sngewlait. Namar ba ngi shah pynbor ha u bymman u Soitan ban leh ïa ki kam bymman, ban leh ïa ki kam ksuid, ki bor ksuid. Bad lyngba kita ki pop kiba jingshah teh shah khum, bun sien ngi don hapdeng jong ka jingthait bad ka jingkhia ka jingkit. Ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw haba ngi don kita ki bor ki jingkhia ka jingkit ha ka jingim ka jong ngi, u khot ïa nga bad ïa ngi ha kane ka step. To wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, ngan pynjem ïa phi. U nongkadara uba la shah ban ha ki jingkit kiba bun, ki bor jong Soitan. Hynrei haba la wan sha u Jisu, ba la khot, u la ïoh laitluid na ki jingkit kiba khia. To ngin kynmaw ruh ba u Jisu u ïohi ïa ki dohnud jong nga jong ngi baroh kiba don ka jingkhia ka jingkit. U la pyllait luid ïa u nongkadara. Bad nga ngeit skhem lada don napdeng jong ngi kiba don ki jingshah teh shah khum ha ki bor ksuid, ki bor bymman, u khot ïa nga ïa ngi ha kane ka step ba u don ka bor ban pyllait luid ïa nga ïa ngi mynta. Ka shithi u Apostol Paul sha ki nong Galatia, ka lynnong ba 5, dkhot ba nyngkong, ka pynkynmaw ïa nga ïa ngi, ka ong, ïa ka jinglaitluid u Khrist la pyllait ïa ngi. Namar kata to ïeng skhem bad wat ai ban rem ïa phi pat ha ka lyngkor ka jinglong mraw. U Blei un ïarap, U Blei un kyrkhu ïa nga bad ïa ngi lang baroh ha kane ka step kaba phyrnai, ba ngi ïohsngew bad ïohmad ïa ka khubor jong ka bor ka jong u Jisu, ba u lah ban pynkhiah, u lah ban pyllait luid ïa nga bad ïa ngi. Lada don ha kane ka step kiba shah teh shah khum ha ki bor jong ki bymman jong Soitan, kynmaw ba u Jisu un pyllait luid ïa nga bad ïa ngi ha ka por ka mynta. U Blei un kyrkhu namar ka burom ka jong u. Amen. To ngin ïa duwai. A U Blei U Kpa jong ngi ba ha bneng, sa shisien pat ngi ainguh ko Trai ïa ka jingïalam Blei ka jong me. Nga pynlah ïa ngi Blei ban ïoh ban sngap ban shahshkor ïa ka ktien kaba im ka jong me. Nga la ai lang ba u shakri uba tlot, ka jingtlot ka jong me la pynsngew ïa ka bor ka jong me. Ba me don ka bor ban pyllait luid ko Trai ki bor jong ki jingshah khum, ki jong bymman jong Soitan. Namar kata Blei lada don ha kane ka step kaba phyrnai kaba mynta, kiba don kiba shah teh ha ki jingshah teh shah khum jong ki bor ksuid, ki bor bymman, ki bor jong Soitan, kiba teh kiba khum da ki kynjri nar, hynrei me long nongpyllait ban pyllait luid ïa ka jingim jong no jong no. Nga ngeit skhem ba kane ka step kaba mynta, to ïarap A Blei ba ïa kino kino ba wan ha khmat jong me, kiba wan da ka dohnud kaba shisha, ba kwah shisha ka jingpyllait luid, men wan ban pyllait luid ïa ki da ka snam Blei ka jong me kaba la mih ha la lum Kalbari, bad da ka jingjynñiam snam ka jong me la pynkhiah ïa u nongkadara, pynkhiah ruh ïa ki khun ki jong me kiba wan ha khmat jong me da ka dohnud kaba shisha. Ka burom ka jong u nga ai sha me ko Trai. Pdiang ïa ka jingduwai ka jong ngi ha ka kyrteng U Jisu nga duwai, nga pan kine baroh. Amen.